beli pi kipat ba sasi sian pat nyuan pai biang sepi hak abai de bet ka film kejuk kumbang ilada ban penbena kini kisisngi arsengi ban mentangin penbena biang sepi kipat ba baya ka film kejuk ngin pen ipat ba no apo biju sena mahal shilong nadu ka khat santrik jong mentau benai Julai hadu ka arpway trik jong mentau benai Julai ngin pen i kene ka film tang steo de kum ta ngin nomla pan pen isu hadien de kum ta nga ka pi kipat ba sngo pha ban wan ma pi ban ai ka jing kersan dak ba non bet sakhi hi kene ka film apo biju sena mahal shilong kapor wan pen i kene ka film kan de kapor khadwe siteng man step ar baje janmit san baje janmit pat ha kapor nyo baje damit te kumta ngam dren kamban batai hak bede bet khana jong kene ka film de wan hi ma phi ban sakhi bat pet ayu badon po jongka shishu nga kapat ya barok ki youtuber hak bakila upload upload lang kene ka video po kai channel jongki kanam dan kanur ka jing ta ya channel jongki namar gila bu common creative kum kadak bapin support lain ni dak bapin sapriang lem ka kubot sekiwi pat ki bom yo sngo le se andre den ba ka YouTube channel jong pi dak bapin ni rapan upload lang ya kene ka video ka banga keren menta khnang kan long ka jing rap nak leng jong pi ru yengi blish bu sim ka kunde jing e cha pi ka be hasr nge jong pi ngan wan manta ban long ka jing kan ma ban long